Ka Dorbar Shnong Raid Tyrso Ri Bhoi District kum ka jingsngewkhia bad ka jingmih ki jingshah pynthohbria ïa ka kyrteng shnong ha kine ki khyndiat sngi ka la mih shakhmat ban ai ka jingpynshai kata ha ka 14 tarik Risaw 2025. Ka jingshah pynthohbria ka kyrteng jong ka shnong ka dei na ka jingkam jong ki nongtuh masi kiba la shah bat ha ka shnong Umphyrnai, East Khasi Hills District ba ki dei na ka shnong Tyrso. Na ka liang ka Dorbar Shnong haba pynshai ïa kane lyngba u Bah Rojen Sten, u Sordar ka Shnat Raid Tyrso, ha ka jingïadon lang ki Executive Member u la ong ba ki briew kiba la shah kem kim dei satia ki nongshong shnong ka shnong Tyrso, hynrei ki dei na ka shnong Byrsih, Ri Bhoi District. Bad ha kaba ïadei bad kane ki nongïalam ka Dorbar Shnong Tyrso ki la ai khublei ïa ka shnong Umphyrnai bad ki VDP Umphyrnai kiba la ïoh ban kem ïa kine ki nongtuh masi. Nalor kata ka Dorbar Shnong Tyrso ka la maham ruh ïa ki bar jylla bad ki trai jylla ba kim bit ban die jingdie ïa kino kino ki jait tiar khlem da ïoh jingbit na ka liang jong ka Dorbar Shnong bad ki nongsynshar shnong. Ngi sngewkhia, ngi sngewkhia, ngi wan hangne khamtam eh ban pynshai halor ka jingïoh kem nongtuh masi hangtei hapoh jong ka Umphyrnai. Ngi sngew ban ai khublei ïa u rangbah shnong, ki VDP shnong jong ka Umphyrnai kiba la ïoh bat ïa ki briew ba dei ki nongtuh masi. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba kito ki trai ba dei ki nongtuh ba ki pynpaw ba ki ong ba ki dei napoh ka shnong jong ki ka dei napoh jong ka shnong Tyrso. Hynrei ki pynshai sha phi ba kito ki nongtuh kim dei napoh jong ka shnong jong ngi ka shnong Tyrso. Hynrei ki dei baroh nangtei napoh jong ka shnong Byrsih. Te kumta ngi da ka mynsiem kaba sngewkhia ngi sngew ban kyrpad khamtam lada kino kino kiba leh kam sniew ba pynthohbria khamtam ïa ka shnong jong ngi ban ong ba kim dei ki trai shnong kiba shong hapoh jong ka Raid Tyrso, hynrei ki kam pat ban ong ba ki dei ki nong Tyrso. Kumta ngi phah ïa kane ka message sha phi baroh ki nongleh kam sniew ba phim bit ban pynthohbria ïa ka shnong ka jong ngi nangne shakhmat. Ba lada ngi lap ba nangne shakhmat pynthohbria hapoh ka shnong ka jong ngi, ïa ba ma phi phim dei ki nongshong shnong hapoh jong ka Raid Tyrso, kumta ngi ban shim ban shim ïa ki lad ban khot sha ïa phi sha ka dorbar jong ngi ba phin ai ka jingshai. Kumta na ka liang jong ngi ka dorbar hi baroh kawei ha kane ka por ngi sngew ban appeal ruh khamtam na ka bynta ki driver, ki nongkamai, ba kit ba bah ïa ki tiar, ki mar, ki mata, naduh u sying, naduh ka kiad, kiwei kiwei ki masi, ba ki trai kali, driver, u dei ban tip na ka bynta uei u trai ban pynkit. Bad lada khlem trai, ngi appeal sha phi, kyrpad sha phi driver ba phim dei ban kit ïa ka mar ba shu buh ha khlaw, ba shu ri thap lynti. Kumta lada ngi lap ba ma phi ki driver ruh ba kamai, lada phi leh kumta ka dorbar ka shim ïa u sienjam na ka bynta ka jong phi. Kata ka dei ka jingkyrpad sha phi ki driver ba kit ïa ki mar ki mata. Khamtam eh driver, hooid, ki dei ki nongkamai, ki dei ki nongbylla, hynrei ki dei ban tip pat ba kum ki mar, kum kino ki par ki mar, kum kino ki mar kiba ki dei ban kit, la u sying, lane ka kiad, lane ki masi, ba kim dei ban kit pat ha ka por mynmiet, shiteng miet shiteng ïa, ka por 11, 2 baje, 1 baje, 2 baje, ha tip lypa ba ka dei hi ka mar tuh. Te kumta ngi appeal, kyrpad sha ki driver ba kit pynkamai sngewbha da kaba burom. Kyrpad sha ki ba wat nym kit ïa ki mar ba khlem don trai, bad khamtam eh ha ka por miet bad ka shiteng synñia. Bad sa kawei ruh ngi phah ïa ka message khamtam ïa kito ki nga ban ong ki bar jylla lane kino kino kiba wan ban die jingdie shapoh ka shnong jong ngi, kin da hap ban ïakynduh shuwa ïa u rangbah shnong, ïa ki nongsynshar shnong, ha shuwa ba kin rung shapoh ka shnong jong ngi, ba ki dei ban ïoh jingbit na baroh ki rangbah shnong, na ki nongsynshar shnong, khnang ba kin lait na kiei kiei ki jingjia kaba sngewsih. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong ngi. Lada lap ba kino kino wan die tiar, die mar hapoh shnong ki thaw jong ngi khlem ka jingbit jong ka dorbar shnong, rangbah shnong jong ka shnong Raid Tyrso baroh kawei. Ngi lah ban shim ïa ki ïa ka sienjam ba kumno ngi dei ban leh katkum ka aiñ shnong ka jong ngi. Kata ka dei jingkyrwoh sha baroh ki nongkit nongbah, khamtam sa shisien ba dei ki driver, ki ban biang ba kin sngewbha wat nym kit ïa ki mar ba ki tip ba ki dei ki mar tuh. Kata ka dei jingkyrpad jong ngi. Tang kane ka por sa shisien nga sngew ban ai khublei khamtam ïa kyrpang kyrpang ïa ki police department jong ka Mawlasnai, IC jong ka Mawlasnai, ba la shim khia khamtam na ka bynta ïa kine nongtuh masi kiba la lap hangtei ha Umphyrnai. Bad ïa u rangbah shnong jong ka Umphyrnai ba u la shim khia ban bat ïa kine ki briew ki nongtuh kiba dei napoh jong ka shnong Barsied. Khublei shibun na ka liang jong ka police jong ka Mawlasnai bad khamtam ïa u rangbah shnong nangtei napoh Umphyrnai. Kane ka dei khubor ba ngi phah na ka liang jong ngi kum u dorbar. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.